ka jingkular ka TMC na ka benta ka Meghalaya ka jingpintikna ya ka laway bapranay an ai jingarap khat ara jar tingka shisnam shaman na ki long yeng jong ki khinna ki bapuliya ki school sarkar na markata ka TMC kan ai shilak tali ki laptop shabaro ki higher secondary bar ki khinna puli college ban krishan ya ka puli puthi ka baminta hakane ka apnyo trek urumphang John ya kasap jong pi haki artli ki sentio bat kershan ya ka Meghalaya TMC ke United Democratic Party ka khatnyo trek ubnai rempang arjar arpulai kala pelai pat ba ya kemat ya kon election jongka bat hagani kemat ka weni ki jingkular ka bakala shim kadai ni ka benta ban klib yang ne review ya ka MOU ka kam ye penbait pot penbait sam hapdeng ka Meghalaya bat ka Assam na ka benta ki hinre tuli ki jaka ba ya ka jiapot na ki khat ar tuli ki jaka ya ka jia kadawan hakabor ya gani kamat ikon election ke UDP la pelai pat ba do vice president ke UDP uba Alan Tree F Dekar aga jingadon lang UMLA barim ke Nongkrem uba Lambor Malngiang bat president ke women's wing Priti Pengrod ke UDP ke kular ban wanra ya ke sensar khadar ke bakhoi basuba bat ke sarkar ke balaj ne ke bamsap bampong uba Alan Tree ulong bakingaj ha ke roy ke par ke basan bat ke bane bat persyaru ya ke jingai ngobha kiwei kimat ki kinthop ban penbha ya ka kot ka khia puli ka puthi da ka ba ai kot ai ki khna school ba wan ki longyeng ki badok ban shna school ki khna ba kerpang ban kenteur ki la jingerap ka kamrep kamriang nalor kiwei hakani ka manifesto ya kerusai ya ka i ka ba ni ku keseng ni ba ka jelai bro ka we ka kam dia ka kaya aman kiliang om tang haka ibormet jom pat ng sosno andai kham tam le hakiliang ka uli puthi karap karyang ka bahar miat ke imlam ka salam ka kam cuma kai puthi maka ka tiêu ya kayo kokot kabarok kiliang bat kunjuru ka punjing kun tambor ya ki samla ki jongi buat nang kiu dak ki dentia ki jongi ki baki sim aki rat ki baper tata kadai aka kam yele kai ne ka kam chok thai ne ka kam ban seng ya kam na jong ki tenta ba but ban yo gini ni naga party ni bagi dokam ba ka platanta jong sarkar dari jong ko pit ko biang ka hukum niat ki sor ki jongi dari benlong ki ba omlong su mo jitut na benta ka roi ka pa nanta saka kebahagiaan na benta kini ki bela songkai bat kumjuru ye ki bela ya blok ki long kumi ki ba syai kunrei bat khatam ye itu ki ba ko ki khadmet bat ketiu ya ka jingsem jinge jong ki long trei asha aman wadi long trei belasngi bro ki phai pada syaka Roy kapa seki than no bendong akaba ki surok long seki snong baro kin long ka mat ka bakmat do da bakam dan monra ya kata ka Meghalaya ka ko kia baro kia ya biade bet ka kam yo jam ki kwa kan phai mat man penlong ki pun samla jungi ki betebit lengba ki institute ki ba ai skill development bagi coaching centers kani ka rata banjo bandrungkam hakikat sarkar yang ginhap khidmat yang nomor ba ijla ki ba shabar jila Meghalaya ba ikiu ya ka rata khang ba kan thamplila samplil ti khun samla ki bo puli khambun ki kos
but kunjuru ban pendap dia ki kam ki padang sa ako ka kitna sarkar bher ka hukum sungkam nagalian ke MPSC beri berlong lo kopor ke ba lekot ke ban yarap ya gitu kiba kami ban yo ikam kiba ki la ya song di semen bher ni kwa ban lum don show ke personal interview lo tadi post grade 3 grade 4 kini berlengkap ni personal interview berlong lo on camera tambah kemudian kecil syalian ban regularize ya ki casual but contractual employees betul di kuat kami but ya ka policy tungkam tunjam but ka reservation de benta ki lat kan tuli syabab betul di kuat ban review dia ka jingkular ka TMC na ka benta ka Meghalaya ka jingpintik na ya ka laway bapranay an ai jing rap khat ara jar tingka shisnam shaman na ki long yeng jong ki khinna ki bapuliya ki school sarkar na markata ka TMC kan ai shilak tili ki laptop shabaro ki higher secondary bar ki khinna puli college ban krishan ya ka puli puthi ka baminta Hakane ka apnyo trek urumphang Shan ya ka sap jong phi haki artli kisentil bat kershan ya ka Meghalaya TMC